Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam ta kasni. Bomyo Jakashu Ahmad Additional Secretariat baneki pat ba kakun New Trap National Awakening Movement knam kala syong yaki mungor ha kakat kandai trik nailar Hamadan Malki. Ya ketika kenhun san perthai beki layalam do ba Thomas Pasa ban penbori ke Sorkar Jilla ban penduk no ya ka personal interview na ka bentaki kam group B C bat D. Ba Thomas Pasa ulo ong ban penti kena ba karukam thungkam thungjam hapo kitinat Sorkar kan long ka bakhut besuba. Dei ban penduk ban pendam sendon ya ka personal interview ka deiru ban penduk pendam ya ka jingya thungkam tu tang kiba itu ya ki he Sorkar. Uba Thomas ulakam ba ka jing penduk ya ka personal interview tikna ba ka thungkam thungjam hapo ka jela kan long ka bakhut basuba klam ganu ganu ka jingne shilyang ne jit bahayeng ne ki briu ki badan jingya dei bar ki he ki han ya ki kam ha ki group B C bat D. Dei ban penshisha ba dei ban bishar bed da ki examen. Ka khnam haba tango ba arflai tli ki jilla hapo ri India kila pentrai kami ka notification bala penmi da ka Sorkar pedeng hendrai ha Meghalaya hadu mentah kampat shemi ki sunjam ban bod ya ka notification jong ka Sorkar pedeng ha jilla Meghalaya ki dei ban pendu namar kalat yo kam ki kun officer. Dadu bawan ka Sorkar MDA ka khnam kala Thok bun teli ki dor khas bandawa penduk no ya ka personal interview hendrai kani ka Sorkar jilla ka kelut laon. Gidan ki senjam gi bana ngila bu renti ba ngin pendem karang ban pun tumu ba ban pun tikna ba kane ko urlong hele haba ko di nga ngi ngale ngajongi kan sai na kane kawai ngi dawa ban penduk personal interview ma ka Sorkar India kala penduk arflai ti jela kala penduk kimde ki bi ki ru sok thu hi ba ka personal interview ka plelat ya kan nepotism ban tung kam tu tenakalnya ka jongi ngala ngi ko ban bo tang win duksa haba apply ya kam sweeper Pila check qualification, pila pathok ka test, labiang lut. Pikot sa ka personal interview pada. Pin kali jingkali personal ayo tau sipar. Ngam lawan sutu su hatu pin kali ba pisar ging ni am hayeng man kasli. Pi kam don nongrim. Lana menta pikot ka Sorkar ka hot ban tap ya kam typist. Pila conduct kita typing speed test, iki written test. Nanti su ka personal interview ka bakum no pada pi don kam. Lat yakini. Tikini ka personal interview ba ka Sorkar ka pelong kam don nongrim hang nong noru kadai tang kalenti ban tep kam tu ban nakaliang jongi kumbang idawana do basdang sistem tang menta ai bakan base bait na ka written test kenapa kalau transparent ya ki written script lada don kam don ki candidate ki baso dei bang ilale bakla ilale bha ilap la ban jubab borok ki jingkli ban kim yo kam kidang la ban file ka RTI ban pan ya kini ki answer script tika babha tam na bata ka jingko jing suba kadai penduk person interview ai karwan ka jing yo kam lemba ka written test baik ngatai kata kala biang kala syai ba tayo bal adam mana kaliang ka seng kumsi benta ban beteng ban pensawa ya kani ka sur ka baka seng kala keren la palat sistem benta ban penduk no ya ka personal interview benta sini lawan hang ni ban tolong ya kani ka sit in demonstration kabala sedang harus kau baje ka ban kut adu rapor san baje benta ka sini baka jing tmui jong kani ka jing wan ka jong ye kani ka jaka kalong ban pensawa ya kani ka jing angnut jong babun balang ban jing trang jong ka seng ban penduk no ya kani ka personal interview habang itep ya kam tang benta ka group B group C ban group D hak kitna Sorkar gi fair thik kum si benta kum bal ale daga Sorkar India nadu arja khadrew kum bal ale daki arpulai tili ki jella hapo kari India tengi kajing tmui ke dai ba ngin rat dingkhong ngin penduk no ya kani ka jing thungkam BI kajing thungkam lemba ka pisa kajing thungkam lemba ka ithu ya kilong he long han kajing thungkam lemba ka jing ithu ya kilong mikman tela ngi le kumta le se ki kon samla ki jong ikin yo ka jingkermen haba mi ki kam Sorkar kin yo men sim ban penkhre kin yo men sim ban pule kin yo men sim ban be ya ka jing nang jing star
kumba kalong mentahi ki babun hi ki kena samla ki jongi ki paiba kalawan ko to ka jing snyo ba lada start sakanu ka noru lada pengkhe sakanu ka noru lada ngim itu lani lada mdon kita kilong he kilong han ki manirap yang i lese nginum yo ka kam ka praktis menta kalong ba lamba ki kani ka personal interview ko jing yo lat ban thep kam taka ba itu ki long he long han ka pelong ya ki kemi ki kpai kon samla ki jongi ba shwa ban apply kam la i wat shwa manu bala ban yarap te kani kani ke ke besosi ke ba nakali nga jongi ngi thrang yang nut ba ka sarkar jela ka jongi lada ka don kata ka jing thrang ka jing ang nut ba kan wan ka jing kho jing suba habang i thep kam sarkar kari ban pediang ye kani ka jing dawa jong ka seng kharang ba kum bala jia kini ki khendet tayo bala adab lamba ka jing simkhia ka we ki sang bahalang kira i ka jing jersi jong MPSC te ban rat sundan ni kini ki jing e baro ladang ila ban penduk ya kani ka personal interview kan long ka ba mentoi sibut ne bat nakaliang ka jongi ngi layo snyo ko to ka jing kran jong menteri rang ba ha yang dorbar ka bo ong ba kidon ki jing odong kidon ki jing do nong ya daga badon ka personal interview te ngi la percaya ba kini ki jing kran ki tang ki jing kran pendap lukam nakaliang ka jongi ngitip lada penduk yang personal interview kai ka jing odong ka jing odong ka banungkong kan wan ka khoi ka subah ka thukang thumjam jing odong ka baar ka pla pisah jong ka sarkar kanum sabai jing odong ka balai ki officer lani ginong kai sarkar kinum don kam syu ban pelut kai ka por hawa kendok ini personal interview jing odong ka basau ikon samla ki jongi kinbe ya ka jing nang jing start kinbe ya ka puli ka puthi bat ka literacy rate jong ka jela lese kan kiu bat kiwi de ki ji onang ki babun te nakali nga jongi iko ban kali na menteri rang ba ke kita ki jing do nong pada ladang i pendo i personal interview hak jing sio jongi kam don jing do nong i kan wan tangga jing pha bat lada pendo i personal interview ka jing do nong i kan dai ya kini ki badon ha kabor ban pendon kam bakla ya kabor ke ikhtiar ka jongki ban thep kam sop ya ki beri ki baki himan te kadi si benta ban bangin pensawai kani ka sur ka jongi bar kani kam de ka bakut menta ka sini nang ne chakmat ngin yai keren ngin yai pensawa ya kani ka benta sa ka sarkar tat adu kan poi ka klimat bangin job bangin la ban penduk sundon ya kani ka jing pelong ya ki personal interview habang i thep kam sarkar kadon ni ka bor ka sarkar kadon ni ka bor jong pulit kadon ni ka bor jong ki babun bentah Henry ngiru dan ni ka bor ka jongi kat kum ka jing ai bor jong ka constitution jong ri India bangin persya bangin keren dawa na ka sarkar ya kinu ki mat ki jora ki ba le se ngisnyo don kam na ka benta ka jing ba jong miat jong pai ba ya kani dar kat ba ka sarkar ka samjar ngindang yai keren bai haki por ki bedang wan ki sarkar nilai yo i ki jing e jong ki pai ba haki babon ki balang dang ni rupai ki dan ki non teaching staff jong ka SSA arpus ni gilai ki kendo ki dan ki long kumi ki bala i ki yeng ka sem ki shong hang ni lai arpus ni ban nge song thu nomar ba ki shong ka jaka balong kendong ka ba sarkar kala mang kerpang nong no nomar ka jaka ban shong hang che po additional secretary kala care da ki tin blue ka balong thik kadak banong bai ngim sha ya phi ba phin ki ngim sha ya phi ba phin kren ngim sha ya phi ba phin lei teki kam snap ka sarkar ka le kelut ti kiwi ki jing dawaru ki babun ki ba ka sarkar ka le kelut bai bat kadawi le se ka sarkar ka bon kam tang kumno ban penhlain parti kumno ban pet tang ya ka jing mentoi jong ki simat hi Henry kala kelet pada ba ka kamram jong ka sarkar ka dei ba kumno ban wanra ka bha kamian ha ka jelai bro ka wai kai